liok snyo ba ki don ki minister ki belakan ba ki ong ba kimla ban khang yano ban sna ya ki khana la da ki don ya ki kor ki babiang andre hang ni hi long ni ki kum ki khun jong ge laka gimla ban priang ya kum kata ka chung ong namar ki kop hi ki de ki khana ki bama bat para ro ya ka jing jot bat ya ka bakta ya kan ya ka jing im ka jong ki briu na ni ki ba shong hajan jong ni ko margi tip ki ko ki penmi ya ki jing ki air ki bama ki penmi ya ki sulfur oxide ki penmi ya ki carbon monoxide ki penmi ya ka penmi ya ka carbon dioxide bar ka ek bama ki penmi ru ya ki tu ki zinc bar ki lead ki baher lang ba tu ki particles bat ki bala ban rung sha ki jingtung jingtep ki jongi bat ne sha ki bam ki jongi bat sha ko bat ka haba ki niki kop hi ki wan bat ki penjabo rum de tang ya kal air penjabo ya ki ya ki wa bat kunjuru ya ki bam ya ka di ki jong ki breu mar ki breu hi ki kunjong elka ki don ya ka hok ban im bat ka hok ban ring musim ka de ka hok hi ka tenrai jong breu bat ka de ka hok jong ka jinglong breu hi nak ta ka daw ikun jong leka ki ong hitang gawe ba kim kwa ra ha kanu kanu ko kom ro ba kum kini ke kana kim poi ka po leka ting yo I ba ki wor ki mi na ki dipun shine na ki pollution ba ki ong ba kim don kita ki particles ki ba hair sa ki sa ki wa nga tharai ha ba ki one inspection ki nga thara tang shimet ro kim sa ra sa shnong na ta ki sa ashlong kim yo I re ya ka ta ka ta ka jing bat ka jing kran jong hi kum gi sisi ngim kran ya ka jing ka ba manta ndeng yo I ya ka lawe ba la kini ka kana dalele kan kata bat ngimla ban len ne ka ba kan don be ka jing kata ya ka jing im jong ki bre haren ba ki khun jong ka elaka hi baro na ki chnong ba pher ba ki lami ba pan persha ya ka jing don jong ki kop ba ne ki kharkhana san diuyong hapo jong ka elaka te yo iro hadin kata yo I ki statement na ne ki order ki bami na department ki ba pher ya ka ban kershan la ne ban snap ya jing ud ki jong ka ba na ne ki khun jong elaka kumju duru ngilayo ya jingkren la ne ka statement ka bala penmi ha ki social platform ka bala ongda in charge minister jong ka commerce industries ba ila ong ba ka commerce ka SWA hi kamla ban khang yeno ru hakaban issue ya ke SWA lada ki mon la na ki don no no jingmut ban sing ya ki industrial unit bad la ong ro ba hadin ba ki brew na ni ki proponent na ki ban sna ya ki kok plan hapo jong ki lekasunga ki lawan ra ya ke NOC bad ya ki NOC na ki snong kumjuna doloy te halor kini ki la ban ai ya ke SWA ndai ke bakendit pat ngilap bagat kum ka RTI ngila yo na ka Directorate of Commerce and Industries Department baki ong ba ka NOC na ka ramashnong bat doloy kimde kita ki ba ong ki prerequisite document ki ba ki deban yo ya ka SWA ka mut ba kimde kita ki document ki ba penyo ya ka SWA ki don tangkap to kan netli ka ba ki klem kan thu ya ki NOC na ki shnong bat doloy bat kabata ka baar bangila ang dap dokumen ka bakrauru ya I home minister jongi Ibrahim Khia ya ka kam malayo I ya jing jong pai ba batila airu ya ka order HESP HOSP wa bdp hapo bade hapo Eastern Jahil district bala ai ka order ba ban council ya ni ki kok balong behind but kumjuru la ongru ban le ya ka inquiry le ne ka investigation hak badai bat ka jingyo ya ki raw material apa pendangkam hapo jong ki kharkhana jong kini ki kok le ne ki kharkhana ki balayo ya ka CTO te hadin bagi lale ya ki RTI ngila tip ki don kumba saw ko proudly ki single window le ne kita ki kharkhana ki balayo ya ka SWA but ha napdeng jong kini kila don nyodli ki bala yo ya ka CTO consent to operate but hendrutli ki yo ya ka consent to establish kum kini kharkhana ngi tiba kilong ki bama bha
Di kum ha ka factories ki hab ha ka first schedule kemud ka ni ka kok ka hab ha ka hazardous process wat ya ki nong tre ba ka kompentre ro ki de ban ka hashwaban ai ki license jong kini ki kok factory ki de ban pit ya ban shim ya ki extra precautionary measures namta jong ka miat ka ba jong ki nong tre hang to par ngi tibro ba ka nehi ka kok bat ki hab ha karet category bat ki long ki high risk ila iya ki notification jong ki government na ka por sa ka por but nakatakaw ba dalelero ban penlong an ya kini ko kalong ka bamla pan pediang bat ka sarkar hi da ka let ka an kamla hi ban ai ya ki CTO la ni CDE la ni ban punya ya kini karkhana apo ke la ka pe sagwer wat ya kini ki ni pla ba ki don ki order ki ba ong ba lada ki yo ya ki CTO ki de ba pen train no ya kam hendrai kini kalong ngam tip do kat no kat la ka jing ya nanti jong ki department ki baper hendrai kat pum ke jing lab ke jongi long ki don sibun kita ki labs nane kita ki loopholes bahang neng tai nama ka government hi kadang duna ya ki ain ki bapun trei nane ki bapnya ya ki ni ki kok nane ki karkhana kok ki balayo ya ka CTO ka CTE kam tam ya ki CTO kini ki karkhana ya kata ka CTO ba ki yo nam ta jong ka stand alone unit ka mo ki de bandon tang ka way ha po kilometer ban ke ba kendit pat ba ki don hado chipeu ba ka arli ni ki ko ha po kilometer but wat ka taru arlai teli ki badon ha po ka cluster mo kan ni ka pollution board kadang ai be ya CTO baki ngilap ru baki don kini ki bayo ya CTO ki badon hakisrok ludi bat bedang po kishnam ti habade bat kan ke NOC bi ka kishnam ki don ki kok bedon hapo hajan jong shang mopala hendrai hadu montahi ke shnang mopala ke de gawe na shnang ba shakta hadu kata ki don ke peutuli ki kok hasnda jong ke kishnam baka hendrai ke shnang kam tip bat kam jo ai ki nu ke NOC habade kok nadu sedang ba hadu montah te ban keno baka snong na ni ki ramba snong ki ayak NOC ha ka bede bak ni ki kop kalong ka bamde bak ka bamla pan pediang kum ba long kum ha ki snong la terki telo mula meliang jarain ki de snong ki beran marjan hendai ki don le se ki don ki ramba snong ki ba ayak NOC na ka we ki snong hendai ka ain la ni ka rokom hi kam yai kumta na ki de ban yo ya ki NOC na ki tu snong ki besakta baro hadin kata la pan le ban le ya kadang kam ti ke ba ngilap ru ba kalong hadin ba haka artrik Julai i bade ban i officer bawan ka pollution board ilawan ban inspect dewan survey ngaro dan hangta henry la lap ban ba baro bat sibun kili survey la ne page ki lap ban sibun ki bala la sedang ban pentre bat sibun ki bala snaru klem ki kor kesla hendri hado menta kam don kenu ka jing pensitom lani ka punishment ke bihila kila ai yakini ki providers ki bala violence ya ka air and water act kat kum bala penshet ya ka bor ha ka set pollution board ek ba plan lapat ba kini ki sahu pradli kini ki karkhana haden makila yo ya ka SWA kila sedang no ban sna dan bakila sna ya ki karkhana ki jongki dan bakila sedang ro bang thang ya u deuyom but hang haden kata pat kila let sha ka pollution control board bakin apply ya ka CTE bat ka CTO